Kaseng was kasi student union nong stan pelun ha kajing lam secretary banshan langs imli ringkat ki dekat kala penlang ya kajing rakhe Christmas da ka ba ai song ba sheki long kami ba belas ngi da ka ba de kwai ne so hapo asal nong stan kaseng da ka ne kajing le ka beret kapan pau kajing kersyan sheki ni long kami makin dang la bantrai khamba shushu kajing bela jungki kaseng ai khuble ya baro ki parla ba ya dan bantalang haka banok senyang watlah pedeng kini kisnam baladab kaseng kam shamla ban yo le kum baju le ki por baladab kaseng ka kerman skam banang ne shakmat pat kindang le kham bha shushu kom kadak ban penslore ki weiro kom kadak ka jing rakhe advance Christmas kaseng was kasi student union kala ai song bhai ki pardo parasnam ki bashu embelas ngi kam bashu de jing de da ka bashu yang surak nakalyang jangi ngimla ban ai da ki jing ai ki bahe andre nakalyang kaseng ngi nge skam bangin dang yo le kham bha hakisnam bandang wan ong uban shalangs imle jong ka jing le snubha ya Christmas advance Christmas nakalyang kaseng ki jongi nila le ya kene ka Christmas gift over mo ya ka bang ai snubha ya ki prado prasnam jongi coba imbela ke belasni da ka bela da ka basi yadi kijak da ka basi bela da yang dan nakalyang jongi ngimla banda ai bon banda ai ya ki jing ai coba he andre kat ka bangila ngila ai da ka men sim ka jongi te kumba man kisnem ngi jule ye kini kijing ai subha ki pardo jingi ndrei mentala asnem ketik ngim semlo yo ban ai nomor ba lomba ka jing kunwit jong kani ka klam untana ka seng jongi nang ya kermen bangin nang yo ban le kamba susu hakini kisnem ki banwan asu ban ai kubleiro ye kini ki parlo ki jongi ki bla ya raplang ngi ka ba ya no lang ki ai subha juki ya ba kila jon kitilang bat ni ya ba nila yo ban fit kini ki mar ya ba ngin ai cha kini ki parado ki jongi